kubor nakaslem jong unongsan hima. Wala kamdan show ya kabor banyo hadian bapan kejing sitom. Henry kala apat bin kersan ya kaying kasam manira bantre ya ki bubun ki kamyeng. Kani ka kubor halor kasamna sunitas im khanyos nam karta khun jaka kongrat sis im nakashnong nongrangoy West Khasi Hills. Haka jingle ya kendo jong nong tok kubor ya ki bahayeng jong tika samla. Pat habay kran mat ka kongrat si le thu baka jingbam yu isu jong katika khun ya ki khamat kala dan menta kumba khalai snam bat haka baning kong katika khun kashuat haka met kapat banang ta kalarang swai nakalyang kayeng kilale ban pha sumar Henry na do kata kapor hi kamshim lai isu ilaki khamat shushu kla ongdu bawala la khun jaka kamshim lai isu Henry kala apat banirap lem bantre ki kamiyeng kamsam kum ka klingter sajan ban shat ban tiu le tong bat ban aiba milaki para ka kongrat si grei thuru bawatla ka sunita ka treya ki kamiyeng omshimla don manu papatha pada baka treya kinu ki kamiyeng kam ab hiru ya ki wepat pat ka trey be ya ki kam kani kala pelinga wat iki bahayeng basam na markidon ki bre ki babyang ha ki khatmat hindik mla pat ban trey haba persang man kili lahatu kala yon kanu ke jingirap na ki bor sarkar hadu menta nakalyang ka kongrat si klei thu bahadu menta hi ki ha ki jinjar bat kum ki me ki pa tungkat ki khun ki ha ka belas ni ban pendap ya ka yikasam bat kim shem pat yo ya kita ki jingirap uba welida walang brong we ni ki rong ba ka than ba kran hon tho khubor hadien ki jingle ekdu bat ka tai ka long yeng la pen pa ki jing song khia ka bejur panyo i ki jing ba ka tai ka long yeng kama khamtam ba ka tai ka khun kam shim la shu panyo i ka sarkar bat ka tanat badi pej kala de ban shim khia man le khamtam ya kum kini ki khna ki be kendo kum kini ki jing pang amtang ka sarkar ndai khamtam economic mat ki de ban phai khmat lam shakom kini ki long yeng ki ba mal ki jing khatar senam trai lai senam ka uncitom ka cuat ta karun suita cinta sedut teh hana saret ku jere yentawan ki sejirat kemar kala bukala rei bukala pecok ngayarap irai percang rei tat kala cok yo khatar spa jelas senam katnom ti pecok khatar spa yo ka benta kesur tatawan ho padi kenduk rai padi pian rai na marang dekan rai melen rai semua dayan saka cok yarap lah kabu bulai kentai en cepemut sedia belah thai bercendrang sedia belah cok tacuya belah ki kontrak buang ki sejejar klah bubun ina semen coba ina klan rai ina bajwai man akore ina klanai pertisno nan tanahong kala dai tanah usai niap untuk lihat dai ina kapcung rut hacung hang la kawai te la rai koi ka sacir ka seniap ka lihat dai ina ki kamcung ka cicci ka chat ai tegala tinca ke dia la chong ya ki roj wa kai ai ke i yan bibir ai mane fakta kali lah jom, muka apa raya kiwan, pada kita himan muka apa raya, selak day main kapor kecu kaya lek baik lah jom,
Era tak camut wa kada la dia sai era tak ding la dia sai. Ka dong kaya le nomor bon ino tadi kanoin semen. Napa apra manrut wa bon ki ya nyata miwara bon ki ana tim siam kata ko cuplak lai cuki kembali kupi kelas cilong lah ong ya ke ong le ong kacu habu wad dak man cu bon ki bon ki laparai ta ong le la kacu bu kakan tek ya ki caka bu ya ki caka iya wa kan tek kai de ong kai so thu ba jong jong tonga kumui u no song song jona ka than abang apoi ka ying katno ka abang yu i ka khna wala kadon ka jing duna hakin format ka ba kam yu i kum balong lem ki we khna ten rei ka ba phla ka long ka ba abang yu i yaka kala ban trei kino ki kam klem jing kum balong ki khna ki ba don ka ki ba biang ki ba yu i kala ban trei kino ki kam la kalong haga sajing sa ke kleng jing kleng kum ka sajang setiar nang ta kala ban set jing set kala ban sajang kala ban trailer ki kam kumba ki we kitre te karno kolong ka ka ba phla ka ba ublei ai ka sap kerpang khamtam warla kidon ka jing dunah ka bor yu i ten re ublei ai ka sap kerpang nang ta jongki kidon ka sap ka ba kerpang te ka bangamut ban ong kolong ba habang yu i kum kini ki khna khamtam ki bawan ya kalong yeng ka baduk ka ba ka kemi upa juga ni kalong yeng ki tang kinong belah ka ba kisem je adu kata-kata ban kerjaan ki khun berkhamtam ya kan ka kena ka bron gajing duna ki khotmet kumta ka ka kubur ka bang akwa ban ong kalong ba nagaliang jong ka sarkar ka tanat ka badai pe ya kine ki badot ka jing duna ki khotmet ka dei ban le khamtam ya ki kena ki bai kendu kum kine ki jing pang ka ba kidon bat om tang ya sarkar re khamtam kinong mi khmat ki bolong kum ki MLA MDC ki deban pai khmat lem hakum kine baki deban yarap la kalong hakana kana kurkom kaba khamtam kaba kum kayin kasem kay kendu kijing bat om tang kita hanrai la kidon kino kisang balang berkiwi pat nga kerpat nanta jun ki sngeob ha ban yarap lem ya ki khna ki beton kum kan ya jiduna khnang ba kayin kasem kan like ya kino kijing bat khamtam ka ba ngiyu i ba kan kayung kasem hangne kalong kayin kabaduk kadu kata-kata